I khublei ïa phi waroh ki paralok kiwa sngewsuk wow ap ïa ki video ha u new channel. Ha kane ka video kwah u pynsngew sha phi wa hajrong ki jingeh wa ki jingsngewsih wa bun. Kha suk ka manbei ïa i khonbo hapoh ka army camp, namo ka kthem ki chipai. Ha wa kam te ka mon pyrtuit kane ka manbei, wei ïi wei ïarap pynkha ïa ka ïa ite i khon. Te ton ap ïa kane ka video haduh wa kut, khnang wa ïoh tip ïa iwa sakhiat. Te chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi ïong i ki wym pu em u dep u subscribe ïa u new channel, sngewbha ïa subscribe. Wei ngat ha utu bell wa em heitu khnang wa ïoh pteng choh choh phi u ïoh ïa ki video wa thymme. Te ton sdang i cha i video. Hajrong ki jingjia wa sngewsih kiwa da jia ha ka jylla Manipur, hei wa ki nong Manipur kiwa hap hapoh ka Scheduled Tribe category, kiwa ye i leh u ong ki tribal, da hap ki wow mad ïa kiwa bun ki jingeh wa ki jingjynjar, kam da hap ki wow ïut na ki yung ki sem yong ki, wei da hap ki wow sah ha ki yung sorkar ne ha ki kthem chipai, wei da em leh kiwa da duh ïa i mynsiem wa kordor yong ki, na iwa jia ha Manipur ha kini ki khajiak sngi wa da dep. Hei wa hajrong ini waroh, dei wam ïoh sa, dei wa kut lad kut luti wei dei wa nguid yong kthang yong jaw, da em ka wi ka manbei wa pun khon, wei ka wa da jan poi sngi wow kha, da rai ka wow mih wei wow ïut na i yung wa sah ko, ïoh lai sah cha kthem ki chipai, nei da wam chngaiñ de ïa ka wow chong wow sah ha i thaw wa sah ko, kat wa jur i ïa kan at ha ite i thaw. Wei dei wei ïa em lang u Blai Kynrad Nongbuh Nongthaw chirup wa ki chipai ka Assam Rifle, da ye ki wow ïarap pynkha khon ïa kane ka manbei hapoh kate ka kthem chipai. Kane ka manbei ka wa 38 snem irta, ka wa da tip pyrtuit kam ka Esther Honta, ka kurim u Salen Honta, u Assistant Professor ka DM College Imphal, da kha suk ko ïa ini i khonbo da ka C section, ha Mantri Pukhri Relief Camp, dei wei ïarap lem ki chipai ka Assam Rifle ïa ka. Ka Esther da pyllait ne rescue ïa ka da ki chipai ka Assam Rifle, wei da ïa ki ïa ka cha ka Mantri Pukhri Base IGR South Camp, nei da wa jur i ïa kan at ha i thaw wa sah ko, wei hadien wa da sah ko ha kane ka rescue camp katto katne sngi, da suh khon namo da sdang ko wow ïoh ïa ka labour pain, kam te ki kynhun ka physician ha kane ka camp, da ïarap ki ïa ka hei wow pynkha ïa ini i khon da ka C section. Wei kam wa man kate waroh ar ngut wa bei wa khon, em ki ha ka met ka phad wa chait wa khiah wei em u chitom ki i won i won leh. Ha ite i por wa kha kane ka manbei ïa ini i khonbo, em 3000 ngut ki refugee namo kiwa ïut chnong ha kane ka camp namo ka kthem, wei mar ïa ïoh ïu tip ki wa kha suk kane ka manbei ïa ini i khonbo, waroh waroh da ïa kmen ïa sngewbha ki. Nei liang kane ka manbei da dap ko dei kmen hajrong i sngewsih, wei da dap ko leh dei sngewnguh wa khro haduh kate kate, ïa ki physician wei ïa ki chipai ka Assam Rifle, ïa i jingbha wei ïa i khuid mynsiem yong ki wow ïarap khlem arsap ïa ka wei ïa ki wi dei ki bru leh, hajrong i eh i kho wei i chem chitom chem jingjynjar ki na iwa jia ha Manipur. Kamni se wa ong ki everything is possible with God. Wat hapdeng ki jingeh wa ki jingsngewsih leh, ïoh ki wa sah ha kane ka camp da ka khubor wa sngewsuk, namo da ka good news.